Sim di ruai nomor lais pak lagu pra. Lais pak lagu pra. Hakakatang pa badokon badaman sem bakut. Amen. Kajing e jong try jing Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lambat gajing selok jong man sem bakut kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad hiru. Kohan men kopara how Jesus Christ mendak step such a sin ngiwang akmat kaduan kadupat akmat blay try kandrat. Banangu banai dem yu bani ro ban panan borom yu na gabanta kijing e kijing kerku keba ulat hesei ha gajing em gajungi ha gine gisngi bradep kerpang e na gabanta kamit kebesuk kamit kenjai kebola ai hangi ban mata ngelai kena ke step ngelai kena ke sngi bat mai kum kadak kajing kemen kadak kajing kermen keba ula ai hangi en mata kadau mata haswa bangis sedang ya kena kesngi tungin IT ya de ho balang ba gajing krisyan bor jong man sembo khoj lang ba gajing don rangkat jong man sembo khoj ha gajing em gajungi ngila ban pendep ya ki kamram ki bangi de ban le de ban pendep ha kena kesngi kerpang e bangila banwan kamjan su bangila ban iju bangila ban mane ban panan boram ban yero ban snungu yu bad kerpang e bangila ban samlam kata gajing ku kita gajing e gajing snei kebau blail ai hangi ha gajing em jingi baman lagasngi lengba ki kambab ha ki bangile lengba gajing e ki bang e ya ki paramarjan gajingi ya ki lok ki jor gajingi ya ki baying hasam kumjuru ya baro ki breu ki ba ngini kendu ha kanai kasngi lengba ki pop ki sang gijngi ko hanmen ko parang gila ya like no blay gila pet ngai no blay ten mata kadau bangilong kita ki babit dor banterwa ya kane gijing maya ke bekhoj bat gijing maya ke bekrau tam tongin pais u dak bangi pan mablang ya baro ki pop ki sang ki like ki let ki tam ki duna gijngi dak bangi ya duai lang ngapla hau blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para Bangladesh pop sebun da gijing perkat da kiftin da kikam da gijing let da gijing le palajunga da gijing le palajunga da gijing le pala bekrawe junga naman kata kepadi kamaria berkut kabaisa kate soti ia kanya berkut pada api kohenmen kopara banduai nak baca junga how try blazing ublay badan bor baro unis na yingi badama bigi pop jungi unya lam yingi sha ka jung em bam jukut amen. Try to ease
to nginia duai akan kemas berkunya ngi duai nak benta keman simbol kladno jong albinus jong liyong kemudian kesini bagian tab ngi duai beblay trekan rad un IE kejung embom jukut kumjuru ngi duai nak benta keman simbol kladno jong I Cyprian Puwing mana kesnong riang poit rim beblay trekan rad un IE kejung jutai bom jukut kumjuru ngi duai nak benta ki bahing hasam jong I kumjuk berkumjuru haga na kesngi ngi duai kerpang nak benta kaying hasam jong I ba fulgen carboni ba di delfina rentang ba kadwing chpangot ki khon ki jong ki kerpang nak benta I maidlanti rentang nak benta gejing temu babha jong I bekan urlang kam tam banyo ya gejing koit gejing kia agal yang kemet berkemen sim bat gejung ngeu ha gejung jung ba malak kesngi berkumjuru kemamata kesngi inlay cha juga pule gejung bablay trekan rat undan rengkat bat I abar ki kam gejam kam tame gejung identity gejung kumjur ngi wan rat mat blay trekan rat gejung temu bakerpang jung way by way gejung temu basimet jung Bau Jisu nukur kurdok un panurlong ya baro gijing kuat gijing terang gijing angnut jungi ko blay me uba kajing pendap penbiang jong me kamju bakla hakasaindo jongka ngikerpat red ya me tobek rat ya kata baro kabala ban pensniu wingi bato ai ya kata baro kababha hangi Daw try jing Jesus Christ ukon jume ube imbat basin cha rengkat bad me ha ge jing yalong ka we jong man sem bakut ublay junam la junam amen Kajing pule beningkong kajing pule naga kitab utobit ha gitu kisi hagajing sngew sin hagajing sngew se jonga ngalayam bat ngala duwai dagajing kuslai nga ong melong u bahok kutrai baro ki kam jong me kilong ki bahok bat baro ki linti jong me kilong kajing isin bat kajing shisha bat mela ai karai bishar kabashisha bat kabahok shi junom Te minta ko try to kenmau yanga but to pay isn yanga wat pinshi tom yanga namar ki pop junga but namar ki kam bomman bangla le tip bar kito ya ki ba ki kpa junga kilale hakmat jungme namar ba nim shim la kongo ya hikum jungme mela IT hangi ha ka jinglu te ha ka jinglong brau bar ha ka jingyap Mela penlong yangi kajing kren kai kajing lorni bar kajing that rong hapdeng ki jat benreu baro ha ki ba mela pensa pret yangi te minta ki rai bishar babon jome ki long ki badei ban ai jing pensi tom yanga na ka benta ki pop jonga ba jong ki kpa temen jonga namar nimshim la rakhe ye kum jome na ba Nimshim la yat haga jingshi shang akmat jongme teminta to le yanga katba memon to hukum ba enshim no ya kamensim jonga khnang ba ngan light no nagasla khando bat ngan kala pum namar ka khambha yanga banya ka ba im na ba ngala yosnyo ya ki jing that rong lamler bat ka kraw ka jing snu si hapo jonga to hukum yanga bangan light no naga jingkor de junga to polite bangan late shaka jaka shong bom jukut but mame ko try what piling that yala ka khmat nanga namar ka khambha yanga banya ka ba yo katne ka jingkor de ha ga jing im junga ban snap ya kum kini ki jingkran ben ha ka ju ka si ha ebatana remedia Klajero kasara kakun urawgwel kalau sya thadrong hagi thei shakri ukpa jongka namarba kalayo hinyamut ki tengah hendrei uksoi dusmon
u Asmodeus ula penyap ya uwei pa uwei na kiba shwa ba enya poikha barka kumta kita kithei shakri kila onghaka deimapi kabal penyap ya gitanga pet pilayo jin nyongot bat pimshin poida na uno naki balai pisho yangi namar ba kitanga jungpi kiyap ki let batki ai ba ngin yo I lano ya ukun shinrang me ka kun kanthei jungpi ha kata kasngi ka jingku slai min sim shibun e bat ka yam anda kla let kill shaka kamran neng ukpa jungka kla thmu ban phasi yalade Henry anda kla perkhat sami kala ong da lei kin kren ben ya ukpa junga da ka ba ong hau pidon tang kawe ka khun kan thei bathap men sim Henry kala phasi yalade namar ba ka khuslai ka jing khuslai jongka bat kumta en ban khie ha ka jinglong tamen jung u bat ha ka jing snu si shado ka jing tep ka khambha yanga ban en phasi yalade Henry ban shuduai hau try bangan yapno da ka ba omyo sneu shu yakine ki jingkran ben ha kata hi kapor da ki khti ki ba kner shaka khauki kala duai bar kala ong long bala karkhu mame ko try ko blei bai snei long bala karkhu ka karteng ba khoi bat en pandom buram jongme ha kata hi ka khlip mat ya ka jing duai jongkine arngot la yo sneu hakmat ka buram jong blei ba kraw bat la pha ha u Rafael ban penkoi yaki baro arngut kaktien jong try Naga samar pusan kanan bar news pahiway
ben kentang yaki ha kecing shisha ka kdien jong me kalong kecing shisha Utrai dan ringkat bat pi kajing pule nak gospel kad kum o Markus kabrom kami utrai ha kata kapor kisadusi kitu kibaong ba amdan jing mipat kilawan shau jisu bat kila keli yu ya kajing keli ki om ko nong hikai Moses lotho ka an na kebanta jungi balada uhan men jong uno ubreu uyap bat uino yala katnga Henry Clemio kon uta obadei ban shongkurem ya kata kareu kentei kenang ba undubyo kikon na kebanta uhan men jungui te kiladon henyengut sipara bonengkong ula shongkurem badulayap Clemio kon kumta ubaar ula shongkurem ya kata kareu kentei bad ulayap Clemio kon bad kalaja kumju bad ubalai bad baro anyengut sipara kilayap Clemio kon kadu kata kentei ru kalayap te ha kecungipat kanlong katunga jongno namar ba baro anyengut kiladei tunga yakang ujisu laong haki hato omdei na kane kadau ba phibakla ba phim tip ya gejinto lemne ya kabor ublei na ba enda kimipat na kibayap kin om ya poikha poiman lemne en poikha yaki Henry kilong kum ki angel habneng bat shapang kajingmipat ya kibayap hato Pimsem lapule hakakita po Moses haklanong shapang ka laupniap bakumno ublay long hau ngalong ublay jong ube Abraham bad ublay jong Isaac bad ublay jong u Jacob umlong ublay jong kibayap Henry jong kibaim pi la bakla shibun a gospel try ko para bangay diit ha u Jesus Christ ha gospel jong Yohanes kalanong kadwe akusan akunrew u Jesus ang along kajing mipat bad kajing im jar bangay nga unom yap lanoru mentagas ngi sa chisin ngiyoi ba kisadusi kiwan shaw jisu man kapor baki nakisadusi ki farisi nakistat an ki wan shaw jisu kamdei kata ka jinget ka jongki kamdei baki kwa ban wan shaw jisu ban yo sngew ke jongki ka ke jongu kamdei kata ka baki kwa ban bud ya ke jongki ka ke jongu Henry ki neki farisi ki sadusi ki stat an man kapor ki wan shaw jisu namar ki kwa ban ya tainia bado jisu banwat ne banwat kita gejing bakla hagejing hikai jong jisu te kumjuro ha gospel bamanta kasngi ngiyos ngeo ba ki farisi ki wan shaw jisu da ki group ki jongki ki wan ban yatainia ki wan ban keli ki wan ban wodong ne wonia badu jisu shapang ka jingbom ngej ka jongki khamtame shapang ka jingme pa ujisu kumbawong mo ngalong ka jingshisha uhikai yangi
Bat kum juru ya kito ki Sadusi ki Farisi bat baro ki bayus ngau yu uhikai sapang ga jing sisa. Uyat hu yaki ba mau udai sisa kata ka jing sisa. Omdon ki weipat ki tiar, omdon ki weipat ki jing long, ne kano ka ba long ka jing sisa ha kana ka perthei light no ujisu. Mga mapiru aga jing em ka junga ga jung piteng teng yolase ngilong kum kina ki Farisi ngimla ban yo I ngimla ban pediang ya kane ka jing sisa kabadaihi ujisu. Te kina ki Farisi kina ki Sadusi ru ha kane ka ngi yo I ba kimla ban pediang ya ka jing sisa kabadai ujisu dai nama tagadau ki wan ban wania yo jisu. Sapang ka jing hikai jungu Shipang kata ka jing ong ka jungu bangalong ka jing mipat lara pikwa ban yo mat ya kata ka jing mipat pidei ban ngej yanga kikim samla ban ngej ya kane ka jing hikai jung jisu om dei tang ya kane ka jing ngej jung jisu kine ki Sadusi ki kim donru ka jing ngej ha baro ki jing tho bala tho ha ka jing tho ba khut ki ngej tang ki jit tang kato kane ki jing ki kitab na ke kitab kabare merukum cu haba kimla ban pediang wadia ke jing tho kum kisam kimla ban pediang desa kila ban pediang ya ke jing hikai jong jisu ha ke jing em jong ki na ki Farisi ki pediang ya ke jing hikai jong ka jing tho bakut lani ka Torah ka bangi ong ki pediang tang ya ki to ke jing tho ki bapan snubha ya ke jing em ke jong ki pediang tang ya keto ke jing tho ke bapen mentoi ya ke jing em ke jungki bat ya ke ying ka sem ke jungki ka jing pediang jungki ya keto ke jing tho kam dei ba ka kidon ke jing ei ha keto ka jing tho ba khut ne kim dei ba ka don ba kidon ke ta ke jing ei ha ublei ki wan shau jisu ki osngel bat ki pediang tang ke bapen snu bahaya ki tang ke ba kiyo ajiman toya lade dei nama ta kadau ha gane kasni ba ha bagi osngel chapanga jingkran jung jisu chapanga jingmipat kane kamon ra jingman toya ki kane kamon ra jingkala ya ga jing em ga jungki dei nama ta kadau ba kiwan ban wo dau ne ban wo nia yo jisu ha gane kasni ko han men ko para ngi ha ban keli lade yo lese mangama pi we pe we ngi lam kum kine ki Sadusi habagi osngel ya ketin ga jong blei ngi pediang ya keto ga ketin ga jong blei ngi pediang ya ga jing hikai jong blei ngi pediang ya ga jing hikai jong jisu yo lesi ya gitu ki hukum ki bau blei lai mo ngi pediang ya ki tang na mar ba ngayo jing mentoi ha ga jing em ga jonga tang lada tang na mar ba kito ki jing hikai jong blei ki pan snub ha ya ka map ga jonga han renging perkhat bat ba kito ke jing hikai jong jisu kito ke hukum ki bau blei ai ki penmen toy nga ha ke jing im lawi baro mangi yolese ngi perkhat tang na ke banta ka jing mentoy jong kamet ka junga ga jong pi ngim perkhat na ke banta ka jing mentoy jong kamet sim jungi ngim perkhat na ke banta kalawe na ke banta ka perthai ke ban sawan dei nama takadau jisu ha kana kasngi lengba ke gospel upan kan mau yang abadi pi bamangi dei ban pusan ban pediang ya ka jing hikai jung jisu kham tam ke bawan ra jing mentoi yang abadi pi na ke benta ke jing imlawe jungi oi klampep manga kumubreu mapi kum ki breu ki basong ki basa ha kana ke perthei ngidon kam ke jing mentoi na ke benta ka met ke junga ke jung pi ngidon kam ka jing mentoi ya kaying ka sem ka junga ka jungpi ngidon kam ka ta ka jing su ba yo la se ha ka met ka junga ka jungpi hapo kaying ka sem ka junga ka jungpi henry ngim dei ban sakut tang ha ka to ka jing mentoi jung ka met ka jing mentoi ane ka jing su ba jong ka ne ka perthei ngi dei ban pe ha ka lawe ka jungi kam palat ban ya ka to ka jing mentoi ban ka jing su ba ka met kamen sim kebadan kam na kebanta ke jungi ki bangai ha ublei
Den mata kedau mangingim dei ban long kum kina ki sadusi ki balang kot ha ka jingmut ka jing perkat ngim dei ban long kita ki bru ki ba penrit yala kaman sim yala ka jing snu tho yala ka ta jing priang ya ka tin ka ba ublei la ay ngai pi kham tame ka e ka ba Quran ha ka jing tho ba khut ka e ka ba ngiyo jing hi kai hapo ka balang ngim dei ban penlengkot ya ka ta jing snu tho ka jing ga jing pi ya ka ta jing donut ka jing ga jing pi bat ya ka ta jing priang ka jing ga jing pi ladangi penrit ya ka ta jing snu tho ka jing ga jing pi ngim per ngi long thik kum kito ki sadusi ki bawan so jisu ki bawan wan wa daw wan wa nia nar ka banta ka jing mantoi jing ki marwe kumbau jisu ong nga long ka jing mi pat ublei ulong ublei wa im ublei omdai ublei wa yap ublei kumbau mo ublei ulong ublei jung Abraham ublei jung Isaac ublei jung Jacob ubai im junom unom yap omdai ublei na ki bayap te mangiru ngidai bandon kata ka jengit ngingej how to ublei ublei wa ubalangkot ka jingmot ka jing perkat ubalangkot kata ka jing na ka banta ka jing pi ubalangkot kata ka jing kurku na ka banta ka jing pi hanre ka jing im ka jing blei ka jing ka jing blei na ka banta ka jing pi kadon beyond kata ka imagination lane kata ka palat banya ka jingmut jing perkat ka jing long breu jonga jongpi der mata kadau kon men ko para ha ka negasni to ngin kme di la ga jong kaman sim yole se ni long kum ki nagi sadusi ki bomla ban pediang ya ga jing hika ga jing jisu ki bomla ban pediang ya ka ne ga jing shisha ka badai ujisu hi dalade to ngin pen khoj ya ga ta ga jingmut ki jing perkhat ga jungi na ga khle na ga jabing ga jungi na ga danur ga jungi khnang ba ngin la ban priang yaw jisu kam tame kumbau long ngalong ka jing mipat pajar bangai jenga uru un samipat padun yo ya kata ka jing em ka bom jukut jar hagdanur ka jing pi ya kaman sem ka jing pi wan ra ya lade shaw jisu it ya lade haw jisu bangin don shisho kata ka jing scam haw jisu ha ki jing hi kai ki jing u ha ki jing hi kai ke bangiyo na ki jing tho ba khut ba ro ba leng ba ka jing pediang jungi ya ki jing hi kai ki jing u ngin yo ya ka ta ka jing em bom jukut ha ki jing em ba we jungi bat kum churu klam pep ka jing em ka basuk ka ba kenjai ha ka ne ka perthei ka ba mancha IT la de jisu wan ra ka jing kwa ka jing thang ka jing angnut ka jing pi kham tam e ki kam ki jam ki ba pin sale mata ka sngi kin long bet ki bejob kin long ki basai so bat ki wan ra buram ya ublei bodai ublei jingi ublei bu em and you ro ya Jesus Christ Amen. Tuan yang impala ka jong ka jingai ngangai hau blei pa badan bor baro unong chao ka badeng bat ka kendel pada hau Jesus Christ kon mamorwe jungu putra jungi ya wala kana kamariate soti ubashala beng hapo Pontius Pilatus lasar na yu laya bala tebiu laya supaya ha kasni ka bala lami pa ni kibaya ulaki usabneng usong sakamon ublay pa badan bor baro nang ta uwan pat benbesar ki bim ki bayap nangain haw men sem bakoj ha kabalang katolik bakoj ha ka jing salok ki rakoj ha ka jing mipat do pada ka jing bom jukut amen Lais pa prabuan. Lancaster,
Shim Kotrai Shim Yaki Ngiai Tiru Yalade Shim Kotrai Shim Yaki Ati Chong Me Ngiai Tiru Jodohai ko para baga jengkenya jenga bacung pi kan long priang hu nak madu blei ko pa badan bor baro Jodohai jengkenya pi jong pi nak nak jengkenya kacing mentau yang itu belang ko jengku baro we da kebasania ha gajing snau sunai jong me ko trying iwan shitram lembat ki jing truwa sha kaduan ba ko jong me knang ba leng ba ka bor pan khoi jong ga jing e jong me en sai kho yang e da kine gi jing maya da ki bangi wan ra ban sakri me da Chris utrai jong e Amen utrai ban rainkat bat pi token te wela ki danot aktin jong me da uba mela thau ya ki e baro ya uba mela pha sangi kumunong panem bat unong suspa uba lalong lengdo daw man sem bkhoj bat ya uba lakha na ka the sati kat baw dang pendep ya kamon jong me ban penyo hame ya upai bkhoj ula piari lakikti haba ula sha shitom Knang ba en thadno ya ki saite saikum jong ga jingyap bat uba en panpau ya ka bor jong ga jingme pat te namar kata rangkat bar ki angel bat kira khoj baro ngi panbana ya ka buram jongme kat ba da ka we ka sul ngi ya om Sha malong bukhoj kotrai katme jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpa de me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing trua jongi da kbapha yoman sim jong me kum kam jer halor jongki ba kindup klalong yangi kamet bat kasnam jong otrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon snubha ula pediang ya gejing sha shitom ula shim yokpu Badal bangu yame ula ketiai u badul ai halag sendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jongpi Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yukuri badag bangu biang yame ulai halag sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en panme na ka banta jongpi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngay. Kata sin Rami Ramu Neuko Ani Yadani Kakuri Kajing Yajam Mengota Naradu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jung u ngi terwa hame ko trayuk pu jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing penem ngi dai ngu adem namar melenyew yang ngi babit ban yang kmat jung me bad ban sakri me dag bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi bayo benta hakamet bad kesna mukres ngin long kiba lapanitli ka we daw men sem bakoj token mau ko traya ka balang jung me ka bala priang setelah kepertei Bato penjanaya ka ha gajing it rengkat berfrancis ukpa bako jungi wulbet marwe bishop jungi kakenhon ki bishop bad baro kiling do token mau ya shakri jungme u cyprian puwen bal iba melakhot shalade na kane ka perthei menta kasni to ai ba mai iba yalong ka we badukon jungme ha gajing yap kum ka jungku in long kawiru batu ha kajing mi pa jung u token maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kanthe ki bal yathya da kabakermen ha kajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha kajing isne jung me to pdyang ya ki sha kajing sai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bar kamariat he sati bakhot ka mi jong blai ujis bakhot ukurem jong ka ki apostol bakhot Bad baro kerukut ki balapan sungu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babit banyo bantalem ha kajing imbam jekut bad begini ra bad pendan borom ye me daw kunjung me uji sukris Da'u lembadu bad ha'u kan long ame blai kupa badan bor ha kajing yalong ka we jong men sem bakut baro ka borom kajing ra chunom la chunom amen kumbal hakum yang ngi daw nong pen em bad kumbal hikai ngi dak tin blai ngi nod ban ong ko pa chi pa neng long ko khoi kerteng chung me kan wan kai ma chung me kan long come on chung me ha kan de ba hala gesni ba tama yang ngi karakan chung kumbang ru ma ke belas ni pada dalam ini sya ke pen soy henry to pelai na ke basneu to penlai yang ngi kerpat potrai na ke jing sneu baro ha ke jing spon chung me to a jing suk jing san ha ke sngi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing snei chung me nilai barabor na ke pop bat ngin yo jing ya da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kerman bakoj bat ke jing wan pa jong no penem jungi uji sukres Nama kacungi kalau kacungi Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngai phi kajing suk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi henry yaki junge jong kabalang jung me padha kajing spon jung me to ai haka ya kajing suk bat kajing atli kawai katkum kamon jung me mame ubi madbasan shar junom la junom amen kajing sukutrai kanan barabor rengkat bat pi dong ini terwai kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Kukun lambor uwe Miki
hak miu kulang bro jong blay hak miu bukit na kipop jong kepertei suk ya kito kibalakot syaka jeng kawai jong ukon lang brod o kenrat nam syong kop man rumah po kaying gajunga kan resh ong kan ketin kamen sem jenga kan sakia hi banwan aga jengem jujure o hikayang
biru ilaman long kita kesulit mamela sikai ni long kesulit bagi laman biar hage jeng jong kita hage jeng jong kita perabreu kijungi kibangi kendu hage jeng pamasa syamai ngori ni putra Yesus long kami kesulit putra Yesus hage kesulit terbang enak terbang bersedang setelah dipercayai kemudian kecenderungan maka bang lawan jangan dengan bagi melapas kontrol bagi melapas tim dan remedi blok ketua Yesus di depan jadi paman kenal kita cuma ai kita cuma kia bikin yo nama cuma kia di bawah hidupai nak baca kita kobas setelah dipercayai nak baca kecengkelan bangun kecengki ketua Yesus hidupai nak baca kaya kasem kecengki ketua Yesus dia mengenal kita cuma tak ai kita kecengku kebagian kami kecengki kecengki lama kesini hamta mereka naik kesini ketua Yesus saja sen Iwan raga ini sem jumpa punjen berkong dalvina asma jumpa hamta mereka nak bertagi jumpa bahas jumpa punjungi umai lenti Kodra Yesus dia harga naik step lo saja sen Iwan raga jumpa lain ikut kecungi ibadat kita kecungku mana join seminari umai lenti rilangi medication pada perkataan kita Kodra Yesus harga lenti ya kecungki pada keren yang ada Banlong kita bisa kering kejungi Bantung sekarang yang kita kejengkot kejungi Yang kejeng sengau jengki Mohon kila om ketra Yesus Dan makin kami berpada ini Kami nanggan rangkan pergi Dan ayaki kejeng sok akan mensembadah kami Nak bentar jengi way ketra Yesus Iwan naiti iladai kami Ibu iladai akan majumi Pendabingi dan akan mensembah jumi Tau penlong yang kedanuk kejungi Kum kadanuk jumi ketra Yesus Ije Wan ban kershan, wan panai bor, wan ban shifti, penlong yang i kikon jume kotra Yesus bhi. Tong ini aduai. Dao man simba khoi jume kotra to sensyari yang i kibamepsa da kamet bat kasnam jungukun jume. Kenang ba? Ngi kibapla yame omtang da kaktin ne da kabor kren Henry da kikam bada gejingsisaru ngin long kibabet bandrong ha kahima baneng daw Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro on kerku yapi pa badakon badaman sem bakoy amen tolinsu yaro yotrai da gejing babha chung pi Siapa kena bahas sispak sampusal. Aji subas nure ajendu. Aji subas nure ajendu. Penong yang Yesus Kristus